sebentar ke balang Presbyterian Pynthorumkhrah, yang pedang sengubhaya pi ki para bangit bai baro, bat ki para lok baro, saya kini ke jing sakri blay, leng baka local channel ke ba ars pa hinyo po hinyo, bat kum juru, leng baka YouTube channel jong ke balang, dan ke ba ai kublay ya pi way, haka kerteng ke ba tiang tam ke jong utrai bat unong penim jongi uji su Christ. Ngasngok men shibun bawat hapreng ke jinglong jingman jong kini ke perthai menta, na utau coronavirus lani u COVID-19. Kabalak ta ya ke jingyawan lang jongi ki banget haki ying mani blay. Nrai kani kam sim lala ban khang ya ke jing mani blay jongi. Ngaduai namar kata bau blay unyo ban kerku yangi baro lang lingba kani ke kenta jong jing sakri jongi bat kumjuru ya ki jing sakri jong ki balang kristan ba pher ki ba her haka hau lingba ki airwaves hasilenter jong kani ke sngi ke ba kraw baro kaway. Tiga khot sngubhaya pi baro sekani ke jing sakri da ka baya simbentalang bat ni hai ki jing yerwai hai ki jing duai bat kumjuru ban shashkor ya ka ktien ka bakuot ka jong ublay. Tungin sakri lang ya ublay. Ka Bible ka ong. Ngalakmen habakila ong hanga ya ngin ya lej saka ying utrai. Hakmi ya babhabat ka ba itanat katno baki para ya syong lang hakaba ya so kaway. Tungin ya duai. Atrai ubau blay jongi ubahab neng. Ya ingo yame nam tagani kesngi ka bakentang kabangila ban syakri yame. Nekijing bon kam jongi, nekijing kit kli jongi, pada kijing ring pa ki babon ki bala ban khanglat igi ban wan syame. Dai malapli kini kalat mangin la atrai ban ai ya kapor ka bakhendat ban syakri yame. Iduai namar kata tu don rekapat ni. Nado ka basdang hado ka bawai no jong kini kijing syakri. Pakai ke barok ka bangin yo ban le dan long ban pendon burom ya ka kerteng ka ba im jong me kopa. Abar ngapa ni kini barok haka kerteng ka ba tiang tam ka jong Jesus Christ. Unong penem ba kodor. Amen. Di haka ni ka porpat dan sengob haban khot kerpat yai ba arsan borling do uwe ni ki khot komiti jong ka balang. Pari ki paralok jong i pakin sengob haban ya lam yang i haka por jong ki jing ruai. Perhadian kata ngan sekerpat iteman besan si melim ngap, teman besan jong kebalang, insgob haban ya lamengi ke bapulien ke ketien ke jong ublay, bar haki jing duai. Kublay jubun pastor, hak ni kapor nga khot langi baro, yang ilik ban mani bat hero ublay. Hoi pigi banon hiyeng, yang ilik ban mani ba yora lang ublay na mar ka ketien jublay ke yatu shay ka keren shay yangi. Mari yuwe na argun yeseng ka keteng ka bakut ke jong ukular bondon ringkat bat ni. Pengitip skem hakan unu kejaga bepidon habis mani bat yor utrai. Ublay udon ringkat bat pi kita kejaga. Indwai da laga don ut indwai da laga jing champang indwai da laga don ut jingi baro. Jingi roi ke jing roi ke ban riu bat nyupu ar. Jing e u jisu ke jing roi riu bat nyupu ar. Jing e ban
Shua bangile yak malu blay ke jing duai ngan pule katu ane ke bentar ke tien ke jong u kabangila wan siam na ke kitab ke kam ke apostol kalenong ka bakhan riu ka khot khan riu hadu life way ke tien ke ba ong kumne kala chiaru haba ke de lech shakaway shakachaka duai bakaway ke shakli ka ba shong suit ba kren blay kale kendu bangi ka ba chupenyo sibun ke jing mentoy yak kenra chungka daga bakren bertong kani haba ka but chan ya upol ba yangi kala perta kala ong kini gibriu kilong ki shakri jong blay ba khri tam e ki penbena happy ya galanti ka jing penim ya ganete kale bun sngi henry upol haba ulas ngu setia e ula phaidien ba ula ong hauta uksuin nga hukum yame haga kerteng uchisu kris ban mino naka ban hakata kacu kapur ula mino Henry haba kita ki kenra chungka klayo i bagajing kermen katakan nong chungki kla duno kila kem yo pol ba yo silas bat kila ring no yaki syaka chaka yo hakmat kino sinsyar te enda kila lam yaki haki majestor kila ong kini kibriu kibalong kicu kia pen kiwin jelang yaka snong jongi bat kia lap yaka niam kirukom ki bom day yangi ki balong ki ruaman pedang lem ne ban le utau pai ba te ula yang lang banyale yaki
bat kita ki Manchester haba kala patari ki chan chongki kila hukum Wanshong lagi 3 yaki te anda kila la sempat yaki bun 3 kila set yaki haga yung bendi kila hukum scam yaw na abendi panap hirab ha yaki uba haba ula yo ka hukum kat kata ula set yaki hakata ka yung bendi ka bakham syapo bad ula pen scam yaki kichat jongki haki ding song Henry hamar ka basiteng senja upol baru silas kila yidwai bad kila yarwai yaro yaublay bad kinong sa bendi kila sya skol yaki te sisendan la chia ka jing khnyu chumai ka bakraw kal ban pen khnyu no yaki nong rim jong kata ka ying bendi te kumne ru la ple wang yaki jing khang baro bad ikenchi chengki baro la loy no ru te utau na bendi habaw la pen kendet ya u naga bayo thia bad bawla yo I bla ple wang ya ke jing khang jong kata ka ying bendi la seno ya la ka wai lam saban penjam no ya di udah tharai ba kita ke nong sa bendi kile phen no Henry upol la pertano la ka tien ba cham udaong wat pen min saw ya di nabakini kidan hang ne baro ute ula pan ni ka jing shai bad ula rensiet kensan syapo bad ba ula khnyu na mal ka ba shepting ula dem khap hak malupol bal usilas bad ula alam no yaki syabar bad ula ong a kenran ayu ka de yang aban le ban pen im yanga kiti clear tu men ngej hau chisu bo try bad an sapen im yame bad yakajing jong me Blay kerku ya kajing pule baca skor ka ktien jongu ni phai so blay ha kajing duai atrai blay bolong pa jongi ba peneng utrai ke met baru utrai ke min sim jongi blay lambe ya kajing im jongi leng ba jong ke singi por baro ke balai no sedien jongi hoi atrai walada hari singi ki benai ki tayo ke dem nilai ban mat ya kajing jia le ma di ke kendu ke pher jo ke jing im jungi kham tam e leng ba jo ke jing jia ya ke bla jia ke pathe baro ke wei ke jing wan shop jo ke klam ding ai ngo ya me ba pleng jo ke ke baro milari mila sumar mila dam la ke ringi mila plai ngi ke bun ke jing ma ba ke jing sau ke ba ke saudong ha ke jing im jungi de ke jelam de ke kat jo me atrai ngilong kumne kumangi ngilong ni ai ngo ye me ablay na mal pla pa yang ku khun jong me ya ka banjo ya ka ban shakri lang ya ka teng ba khu jong me ho wala lang jo ya ka lat ya ka ban kiu ban ya dan lang ka yeng ka kentang jong me ya ka ban shakri ye me ding ai ngo ye me ma ka ching start ka me ai ki briu ha ka bang la pen kam me ki tiar ki bo jo ka ching start ha ka ba ki parawangen kin jo ban pen yang ke program hak leng ba chu ki ying sem ke jongki idwaya blay me statement ke khu yang ni ke por ba ke benta jong ke shakri baro ka bang sayo pendem ai ngen yo mal ba yo sngo ya ke lam ke jong me idwaya ke pang ablay na ka benta shakri jong me badan ka benta ka bakraw pan ai ka kubon ka ktien ka ba khu jong me ulong tang ubriu pensum pensle me yo ta ka bor ka jong men sim khu jong me hi kenang baki ke baro ke beng sia sneu leng ba chung u kalong sia ka kubor ko wan na ka khet ka ji snei jo me hi kin mau ik tu baro ke basngap leng ba chung ka program ai ba ka kubor ke beng sia sneu kan long sia ka jing bam ka bat de ya ka jing jing em jong i ko mana ka sngi mi duai ru si ka tien a try na kam ta chung ni ke baro ya ki ba la chia hale ka perthei hale ka ri ka jong i hakabari jing one shop jon ka khlam ni duai able mi seven ker khu yangi ya ka lam yangi atrai ban weng ban plan no nakidi ke baro atrai khnang ba ta ka jelam ka jil ka chome ni laban lan no pha nakidi ke baro kum ta atrai da ka jing ker khu chome ni jo pa ja ka lan ya ka ban kiu se ka yeng ka ba kentang ka chome o ya ka ban shakri ru ya ka kateng ka ba khu chome Gituai yang ke por nak minta cungi nurse ki doktor, nak minta
Iwei pat kibor kepada mentah. Hagane kam idwai ble men seven kan mau na kapta chung kiru kumchu. Isne ben rap kersan bor ya kiru. Begenyo mal ya kajing in. Begenyo mal ya kajing kal kajome lembat ki. Kerku sa sisin pa ingin kepor. Balik bentah baro ke bengsi awan pendam. Bat yelam ru yang i lembat juk si kecik imjing i baro. Kal bememe ibin banbu yang hasla jeng ke persei. Syashko le kecing dua jeng ki nongpom. Ma be ki pop jeng ki babuan. Nabai ni baro ngi dem ngi pan. Haka kerteng ka jeng utrai. Nong pen im jeng i Yesus Kristus. Amen. Tunginya duai. Atrai bo boleh jongi ubah habning. Hagani kapor pat ngi peteng ban syakri ame. Daga bangin sengap ika ketien ba im jong me. Iduai kren hangingin syashkor. Melong ublehi. Namar haka kerteng ka jongu Yesus Kristus ngapan kini baro. Amen. Kajing puli menen ka ketien jongu ublei ka bangilio asngo. Kam sipor.
Kadai na ke kitab ki kam ki apostol kal nong ke bakhan riu. Ke dekhot na duk ke bakhan riu haduk ke balai puai. Ke bay thu yangi kumno Paul bat usilas. Kila shem miladi ha ki jing kat ba kidang don ha preng jong ki jing syakri ke jong ki yau blai. Oh ngamata tien kata ke jing kaya pher na ke ke bangi shem ki ni ki sngi ke jong i mentah. Ndrai ke kombo Paul bat usilas. Kila jubab kita ki jing ki ba kila shem. Ki don la ka khubor ban pen sngo ha preng jongi kuma ke ni ka por ka bangi ya lenti ban nga marta tiene ki weiru ki por jong ki jing ya lenti ba jong ki jing em nanum puli shu na do ka bas dang jong ka to ka benta ndai tang ka to ka khot ka ba ar pusan ngine sha skor ki kentien ki ba ong kum ne henry hamar ka ba siteng senya upol bat usilas kila ya duai bat kila ya ruai ya ro yau blai. Lukas utau doktor bolong unong tho jong ke kitab ki kam ki apostol. Ulay thu yang iya kini ke benta kumno bau Paul bat usilas kila let poi hakan nong ba ha Filipi ban ya lap ya ke gospel ke jong Jesus Christ. Kata kala ja hadin bau Paul ulayo ya kata ka jing itu pau sapang utau briu na Makedonia uba pertah tuan sesiliang sa Makedonia batu yarap yang i. Amslam hadin bekile poi ha Makedonia. Kala don kajing job jong kata kajing sekri jongki. Kata ke Lydia ke Kristan ke beningkong ha ke doba Europe. Kala syakskor ya ke gospel jong Jesus Christ. Leng bau Paul batu silas. Pat kala pediang yu Jesus Christ. Pat la penbaptis ya ka. Hendai ke don rusa ke wei ke kena pat. Kabashong ksut, lakem ksut ya kadauta umensim Python. Kalabut ya ki man na kasngi hakajing ya lenti jongki banlet chakaying jing duai. Kada pertah kini kilong ki syakri jong ublay ubahakli tam Kendiat para banget baki para lok. Uni umensim Python langit baude uta ubalayo kajing persat bor na uta ublay Apollo. Uway na kita ki blay ki babon. Hakata ka thup blay jong ki Greek. Bat kani ka kena kabala sa kem ha uta mensim kajuan lam jing mentoy ki kenrat jong ka da ka bakren bertong. Pi kinong Filipi ki nget ba kajing syakri blay ka besisa kadai kata ka bangi syakri ya kisim ya ki patsha lesi kum yau tau Claudius laneu Nero lani ki wei pat ki blay kum tau Zeus lani ki wei pat ki blay ki babon jong ki Roman jong ki nong Makedonia bat kum juru jong ki Greek kata kadai ke kebala pen he pensan ya ki ya kerukom jenge jong ki bat kim pat julayo sngo sapang tau Jesus Christ lani ublay ubahakli tam Barka Bible kapan kan mau yang i bau Paul ulas ngau setia ulas ngau wit ya kata ka kena ka ba syong ksut ka ba bot bat ka ba pertajam sapang jongki bar ulale kumno ula dumok yau tau mensim hapok jongka bar hakatahi ka klip mat ong ka ktien jong ublay bau tau mensim baman ula mikno na kata ka kena ki kenrat jong kani ka kena habakile i bakani ka kena kamla syuk menta bane thu lupa para ka juk por bala simno ya kalat kamai jakpo jongki kila sngo bitar ong kektien jong ublay bat kila ya paring yo Paul bat usilas syaka jakayo parhangta kila ya lama ki bor nong sensar bat ki majestor lan ki magistrate jong ka Filipi kila hukum ban sempat yo Paul bat usilas daki babon ki tri kita ki iron rod selening laban perkat kilathi para din kata lat hep yaki hakap hatok hakabenta ka jeliu tambat ka dum tam jong kata ka hatok bala teru yaki kejat jongki daki ding song Parhangta pilaban mudur upol bat usilas hapreng gajing dum hapreng gajing pang hapreng gajing iutung ki balami isnam ki breu para preng gajing pang ke bajur ki don hakata ke patok ha Filipi
Ko ki para bengit bei berki para lok bei jonga. Upol bat usilas. Ki hab ban sya ya kita ki baro kat ba kidang syakriyo blei. Kat ba kidang le ya ka kamba bah na ka benta ke imlang salang. Pan ngamar tatin ngila bani ya ka jingnya dei ka ba khendiat hang ne. Pan kata kalong bawat langi long ki khon jong blei. Wat langi long ki syakri ki ba bot yau Jesus Christ. Rai kata kam ya da satia yang i na ki jingma bat ki jingman sa ki ba bon ki ba na saudong jongi. Une coronavirus bat ki jing jong u. Lani ki wei pat ki jing ki bangila banya shem ki jing im jongi. Kin om pen ya pher yang i namar bangilong ki briu jong u blei ki banget ha u lani ngim long ru. Bangi i kumno ka Bible ka pen kan mau yang i ling ba ki jing maham jong u Jesus Christi ka Bible. Wong kumno hakata ka perthei pin yo ya ka jenjar. Nang tau ong kumno naba upen mi ya ka sngi hakiba sniu bar hakiba bha. Upharu ya uslap hakiba hok bar hakibam hok. Henry hamar ka basiteng senya ong ga ktin jong ublei. Kei kani ka siteng senya. Lani ka kata kasenya. Hatong laju perkat ne em ka ka penkerpang ye kene kasenya. Kasenya ka dei kata kapor ka bedum tam lani ka bejeliu tam jong kamit. Batang si klip mat lani tang si second hadin jong ka dei ka step. Ka dei ka sngi ka batmai. Na kata ka daw bun sin habang ye wish ki briu. Dan habang ye wish sngi kha maradap khat arbaji ni shim magade ka sngi ka batmai ban ngi ong ki happy birthday. Upol bat usilas ki shamila di bala sya pen ken sya pen kedya sya syok sya bom sya pen mi snam henrei haka siteng senya ki klam ut ki klam yam ki klam ujor ong ka Bible penban kila ya duai bat kila ya ruai ya ro ya ublei. Kasenya ngila ban peniasrim ya kata kebenta ke badum jong kijing im jongi. Kijing bat kijing ele. Kiumat bat kijing sngosi. Kijing pang bat kijing sitom. Kijing septing bat kijing do jing kermen. Bat ki wei ki babon pat palat akan ke perthei kiba penok mensim bat kiba dung kurai ke jing im jongi bat kiba yalam rau ki briu haka jing long joka met ka mensim lani ke jing mut jing perkat kita kini kisenya jong ke jing im briu ke jongi pan ngamar tatin mangibaro ngilayaya hagalenti ke jongi bat ngi sngot ho kamut ayu bat ngi sngot ho biang ka dok no jongi ki kita kisenya ki bangyeshem ki kita ki jing dum joga jing im ki dei kita ken ki por ki bangyem don bor ban le da ka bor briu jongi bat ngamar tatin ngilayaya mangibaro mapi ki pet ye ke program mangala ka jong ka benta nilai ya ye kilenti hakisenya ka jing im par ngamar tatin nilai apru hapreng ke senya bahkan kelas step no namar nginget ke ketin jong ublei ka jing yam kala ban samit henrei ka jing kemen kawan men step henrei ka step kamwan ka sadum kesak senya ke jing syam jongi henrei ke don ke wei ke jing sisya bas ngaut hiang pat kata kalong badai ki senya jong ke jing im ki ba ublei ule ya ki kam ki ba krau bat ki ba hatam jong u habangi perkat bakala slem palat habangi perkat bangin no iki jong ke jing im kala biang ka tu ngala kut ke jing im jonga dai hang taken bau blei udon kalat ban pau hakisenya jogi nagata kedau upol bat usilas hakita kisenya jong kijing shem jongki ki pai sho blei ban duai
bat ban ya ro yo upol bat usilas kis ngau thu ya kata na kata ka daw ki yang scam ha kata ka jinget jongki namar ba ka bible ka ong kila duai bat kila ya ro ya ublei namar tatin kanum penlengo yang i baki duai ha kata ka por si teng senya ha ka jing sia ngin ngau lengo penban lara kim sim duai namar baki dai kita ki por ki badai ki por jing jing duai kidai kita kan ki por yang i ki bala ya je ka senya bangi ngau thu bangi hap banduai bat ko ki para bangai baki lok ba i jonga lada pimpat juduai la slam ka jing im jong pi kidai ki ne kan ki por haba pi sham ka jing dum ju ka jing im ki ba penlong ya pi ban pai so blei bat la sila da pila perkhat ru ba pila nang ba banduai hindai dei ha ki senya ju ka jing im jong pi ba pin sanang byang sa si sin ban pai so blei bat banduai namar kesenya kedai kapor jong ka jing duai ban ngamar tatin bun preng jongi ila ya lek seki jing kang seki kerdop jong ka beneng ha ki jing duai pada ki jing kerpat sau blei namar ngi sngo thu bangi long tang ki briu ki batlot ngi long tang ka dau bertha ban ngim don ka bor ban ya dai la di na ki jing ki bawan ha sau dong jongi barang amar tatin ru badai hakini ki por hakijing duai jongi ngira pen herbon bha sau blei ban khot kerpat ya kajing ya da bar kajing wan khmi jong u ya kajing im jongi bare ka perthei hi kidai kitu ken ki por jong kajing duai ki ba ayangi ya kajing scam jong kajing ngai bar ki ba ayangi ya kajing suk namar nginget baka baka uji suhi wong to wan hanga pi baro ki batat bat ki bakya ka jingkit ti ngan penjam ya pi namar kata kampen lengo yang i bau pol bat usilas ki duai ha ka por si teng senya ndeke ka bakam sengu tenat susu kadai kane bakilayar wa ya ro yau blei ha kata ka por tolong ka wei bangin duai hapdeng jong ki jing sitom ki jongi nei kalong ka wei ke pat bangin nang badai ngo yu blei hapdeng jong ki senya ka jing em pi bon nangi ngem don jing bangin duai hapdeng jong ki senya ka jing em ha ka jing si salah hikai yang i kumta nei ka jing jongi kalong ba bon nangi ngem la barong try ngai ngo yeme namar ki khuslai hi nang ta susu kalong ka basuk yang i bangin ai ngu ru yo blei habaki ki bah bangin ngin perta haleluya habaka sngi ka shat barki ki gum biang ka jing im jongi habaka kamai ka ji jongi ka biang habaka yo ka kot jongi ka biang bangila ban besar pendap ka yeng ka sem habangi dona ka kot ka khia henry ka bible ka ong kilai rawai ya ro yo blei Pat para bangit ba i berkilok ba i jonga ka gospel concert ka baning kong tam ha Europe ka klemjah ki concert hall ki wa crowd ka klemjah ki yeng mane ba ka klemjah ki yeng mane ret henry kala ja ha ka patok ha Philippi namaru Paul bat usilas kila duai bat kila ya ro ya ublei ka Bible ko ong henry melong ba khut me ubashong hakijing ro ki Israel barang amar tatin bau Paul bat usilas kis ngau thu biang ya kata bana kata ka daw kilar wa ya ro yu blei hapreng ki kendri ki bate ya ki pat pitep ko kilok ba i jonga haba kijing ro jongi ki kiu so blei umen sim ba khu jong blei uwan hangi namar ka Bible ka pan kan mau yang i kumne ti utrai ulong utau men sim pat ha ka ba don umen sim utrai hang ta don ka jinglat lut upol bat usilas kila don lupai kata ka jinglat lut nrai menta ki mat kata ka jinglat lut hakurukom ka bakham scam bat ka bakham janai namar bau men sim jong ublei don haki hakata ka jing ro bat ka jing mani jong ki ublei henry hamar ka basiteng senya upol bat usilas kila yarwa yaro yoblei nila ban keli
Kumno kila ban ruai hapreng jong kata kesenya jong kajing em kabokum kata kila ban ruai namar baki shanya hau blei kila ban ruai namar ki don kajing sngaus kem bau blei jong ki ulong ubala ki klem tip lan ki klem kmi lenti bau blei un le ai hakata ka situation ka jong ki henry ki yangs kem hakata ka jinget Bat kata ka jinget ka penla yaki bakin penkelai kata ka jingpang jong ka mensim jongki bat jong ka met jongki syakarensan jong ka jingpla ka bakrau ya ublei ko ki paralok bat ki para banget be I jong ki jinget ho khana ayu ka bangi don ban pen sngo syaki wei leng ba ki sok kliang ha ka jing em haba ka jing em kalapan mong ya pi haba kajing em kala pen mi snam ya pi haba kajing em kala kedia ya pi haba pila poi syaka ta ka benta ka pi sngo bakala kut ke baro ki ki khubor ki ba pila ban pen sngo syaki wei leng ba ki jing esem jong pi pitip ki khubor ki ba krau kamun sin ki mi hapreng jong ki senya kajing em Pada bangi perkat ika tawat ki jing ruai ki bakrau ki bangi ruai na ka por ki mi na ki pajua jong ka jing ya shem ka ba ka jing ya thuk khana ka ba sngo tenat ka dei sipang ka tu ka jing ruai ka balai spa khandai phulai ka bangi ruai bha ngalahun ka mensim bad utrai ka dei ka jing ya thuk khana sipang utau Horatius Spafford oba em ka spa snem ka ba khat khandai Ula tahu ikan ikan jingruai, halor juga duriau kat budang song, hakai ling bak kat krau, hangte ke duriau kat bayat ke Atlantik. Kat budang pet ke tak duriau bak kat bala bam ki khon jong u. Dai hakata ka por ula tho ikan ikan jingruai, when peace like a river attendeth my way, when sorrow like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say it is well with my soul. Hapreng ki jing jenjar ki bau yasham hapreng ki senya jo ka jing im ula banong ngalahun ka mensim baru trai oh ngi baro ngi ya ki senya jo ka jing im ki jing ki ba bon jat ki jing pang ki jing sngosi ki jing jenjar ki jing sha job ki jing tenju le sikum ki jing duai ki bangim juyo jubab dan ki umat ki bakrau ki bengi syam dan ki jing do no ki babon ki ba pen sngo si yangi dan ki jing pang ki ba dong kurai ki jing im jongi ya iki senya ki jing im pada gani kapor COVID-19 ni syam la ki jong ki jing duk ki jing tngan ki jing zanjar jentra ki jing bam tikna ki jing im ki jing no men sim ki jing sngo mar wei but ki wei ki jing sngo ki babon jat haki bakum kita ki por ila ne em ban ruai ngalahun ka mensim baru trai ngedon laki midnight issues upol bat usilas kilaya duai bat kilaya ruai ya ro yo blei hamar ka basenya hapreng ki midnight issues jongki bat ki yo ka jing suk ka jong blei bat ka jing kmen jong u hapreng jong ki jing pang ko kilok ba I kila ban le kum ta namar ba ka jing kmen jong ki kamwan na ki ki ban saudong jong ki re ka jing kmen jong ki kawan nau Jesus Christ namar kata wala da kim la ban yo laj na kata ka phatok ka bala te yaki ne ka jing nge jong ki kala ai lat yaki bakin yo laj hapdeng jong ki jing sha te sha khom jong ki pada bangi don ni ka jinget ka bakum kata ba phi bat bangaro ni la ban yo ya ka jing pelaj hapdeng jong ki jing ya lenti ba ki jong ki pikan mau yo Shadrach Meshach baru Abednego ki laingot ki khon samlai Hebrew ki ba klem kloy ban pandem ko hukum jong Nebukadnezar bandem hau tau udur blei uba krau bala penyeng hakataka pentadura bana jakum no la kem yaki bala bread hak yaki hakataka ding kabala penme sansha dekai ka baja apdeng jong kata kading kam simla ban ing
kam semlak ban bam yaki baru jisu ulaya ya rengkat batki hakading para bengit beit kata ken kalong ke jingkerku jong ki khon ki jong ublei kata ken kalong ke jingkerku jong phi bat jonga ki bangit hau jisu Christ para kabokum kata kapor ngim don kami ki eke saudong jongi bangin phai sekadiang bat sakamon banyo ki jing rap hapreng ki umat hapreng ki sat ki bakrau ngim don kam ya ka kiat ber ki jing di jong ka perthei ban pen ngam jelop ya ki jing pang kaman sim jongi ngim don kam man phai ki bor ban yarap yangi andai tang sa ublei wala ban pen yo yangi ya ka jing pelat hapreng jong ki jing jenjar pan ngamar tatin ublei ong yangi ya kini kapor pakadon kapor yangi bangin umla ban lat nagi jing bat ki jing ele Henry, laringin susani askem, dakajinget baro hau, un ayangi ya kata kajing kemen hapreng, jong kijing jenjar, un ayangi ya kata kajing kermen hapreng jong kijing bamdon jing kermen, un long mau kajing syai jongi hapreng jong kijing dom, upol berusilas, kilaya duai bet kilaya ruai ro yoble, kiai kita kajing ruai bet kilaya ruai. Oh, kilai ruai, ya kijing ruai ya ro. Pan mundur kata kari kapor, jong ke praise and worship festival kapan ningkong tam hakapatok. Parong ulukas, kita kinong sak bendi, kila syaskor yaki. Kabamut, bau pol buat usilas kidon kinong skap kibajar-jar. Ko ki paralok bai jonga. Ko ki para bangit bai jonga. Don ki paralok ki jongi. Ki bakmi ya kajing im jongki leng ba kajing im jongi. Don ki breo hasaudong jongi ki bakwa banyo I yau Jisu leng ba kajing im Kristan ka jongi. Ngila melen palat banyo sngoy kajing ut kajing yam namar jong kajing pang. Ngelayo sngowi ke jing lenyar ke bakrau namar jong ki eke baja saudong jongi Henry don ke bayat ya kalenti jong ke ke ba don ke bayat ya kalenti jong ke senya barki kwa banyo snow ya ka khubor babha na phi bat nanga Berkita ko kilok ba I jonga kidon kaman yo snow ya ke jing duai jongi ha ka badum kidon kaman yo snow ya ke jing ruai jongi ha preng ki saikom Kidon kaman yo snow bat ban yo I ya ka jingkermen hapreng jong kata kasenya ka jing im joki Kidon kaman yo I yang I kum ki Kristan kum no bangi ya ka lenti jong ka jing namar bangi tip bangi thu yau blai ubabat ya ki baro u prophet Habakuk Hakapor jong kajing tenjuk ke bakrau ya kari Israel ula ong kumno naba la om pu senti uding dembur lemne om syam so hakiding wan kajing minot uding olip kandu bat kilingkha kin om penmi jing bam ya kilang brot an pendu no na kijing ker bat kin om don masih hakisem penban ngan syat kemen hau try ngan lek kemen hau blay kajing pen im jonga bangin da don ya kamen sim jongu Habakuk bat ya kajing shamen sim jongu bap deng jong kajing ya shem jongi ya kajing akini kisngi ke pementa bangirungin laban ong ngan syat kemen hau try bat ngan lek kemen hau blay kajing pen im jonga nakata gadau ko kilok bai ko ki para bangin bai ke baki wei ki osngau na pi bat nanga hapreng ki jing pang bat ki jing jenjar bat ki jing ke baki Hashem kinong pla ki bakum no ngilalong hatu ngilala na ban ya lap yo Jesus Christ hapreng ki jing ya lenti ba jongi kedekot ka ba arpun reo ko ong kum no hang to ti sisendon la ja ka jing khnyo jumai ka bakrau kat ban pen khnyu no ikinong rem jong kata ka ying bendi te kumni ru la ple wang ye kijing khang baro bari ki kinjri jong ki baro la loi no ru ni baro ngi tep ujumai
Ujumai, udai, uja, nak kata ka jing pen kenyuk, ya ki plek hang thi haka nyamra ka bejeliu. Palesi ngan bu ikini ka jing keli. Ke ka bau blei, uhapan pen kenyuk, haka jing im jong pi, bau yo, ya ka attention jong pi. Ke ki jimai ke bau blei, uhapan pa, haki long yeng long sem jong i, bau yo, ya ka jing mut jong i. Atu ka dei, kijing pang ke bakam bon cu. Hatu kadai kijing ke bakam krau. Hatu kadai kijing jenjar, hatu kadai cu ki lockdown bat kum ta ter. Pi tip. Simet ki long yeng long sem jong pi. Ke ka bau blei. Udon kam ban pen kenyo. Ko ki lock ba I jong ah. Habangi duai. Par habangi len nyar so blei, hapdeng jong ki senya ka jing im. Kan don kata kajing pen kenyuk ya katan rai jong kajing im jongi kita ki ba te lakam bat ki ba yalam rau yang i ublei un pen kenyuk ya kita baro barun pli ki kherdop ki ba thamai barun loj ki kinjri ki ba khom ki ba te yang i bat un pen khalam ru ya ki phatok ki ba dum hakajing im kajongi we bi we. Une ujumai ubelajar kata kapor, udah ujumai ubau blei hula penja. Nama rom tang bola pen kenyuk, ya kata kaying bendi henrei hula pen kenyuk ru, yau tahu nong sak bendi. Ong ke Bible pen kendit, yau tahu nong ab bendi. Parula marek ban kemi nama ulai I bela pli, ya kata kerdop jong kaying bendi, ulah septing kita kinong sak bendi kele pet. Bola sim ni kawat lam ulah modon penyap no eladi. Ndeu Paul ong wat septing. Wat pen mensau eladi. Ni baro ni don hang ni. Perkum tahi ulah marek so Paul bat usilas baru ulah ong. Akan rat. Ayu ke de yang aban le. Baan pen im yang ha. An pen im na ke Jumai ulah kut. Kita kinong sak bendi ke don hang ta barok khoi. Ke ha ka jing sisa ka bau ong kalong. Kumno ubreu ubakum manga unyo ya ka jing pelat. Bangin na don ya ka juk ka jing semen sim ka juk ka jing sngurit jong une unong ap bendi. Banong try aron kami me. Kalau ubreu betelot, kalau ubreu bepop ngamla. Apreng jong kini ka jing jenjar ki bangiyat. Ngamla klemame. Aron kami me ban yarap ban pen imenga. Upol ola jubab kumno yo tau nong ab bendi ong tu men nget hau jisu bau trai baran sa pen im yame. Upol utau theologian bakrau jung ka perthei. Uklem pen slam ban ai kita kijing hikai ki bajrong ki jong ukumno bakadon kami ubreu ban yo jing pen im. Ukram ong yu mehap banda snau thu mehap banda nget kum ni mehap banda pen chong nya kijing mut jing perkhat jong me sapang kijing pen im namar bo kwa banduk no ya kata ka jing snau kerki juga jing don kam ya ka jing pen im. Para banget bai bon nangi bon sin ni perkhat bangi hap banda song thu ni hap banda pen chong nya bai ka bangi nget. Dari sangap ke baka ketien jong ublei ka ong. Lada men pla sena adalah kesenturia ujisu bau long utrai. Bad men nget halaka dok nuot bau ublei lo pen mi pat yu na kibayap. An pen im yame. Tang sunget. Ko kilok bai. Bad ki para banget bai jong. Ki patok ki ba pidon mentah. Ki senya ki ba pi asyam ha ka jing im jong pi duai ya ro ai ho yo ble mani yo pedeng jong kita ka jing asyam jong pi baru ne ble un pelat ya pi le si kita ki patok jong ka jing im jong pi dan ni ki senya jong ka jing im jong pi kinum lat kinum syai henrai ka jing ai ba dap yang jong ble kan long lem rengkat bat pi hapreng kita kijing ya lanti badum jong pi. Bat ko ki paralog ba I jonga kading pernah. Kadai kata ka simbol, kadai ka dak jong kijing pelat yang i kene ka por. Namar hading pnau Jesus Christ.
uyam bat udwai halau kpa bat hang ta ke jing pang uya ro yo ble udana ke jing mani ke jong uyo ble klemput knang ba ma phi bat mangaru de ka ba phai sha u in yo ya ke jing pelai leng ba ka ding pnau Jesus Christ ki ai ki ding pna jong pi don kam yo ble pi don kam ke jing rap jong u ko ki bangai be ngap ka Bible ka ongum do ki jing jenjar u bahok kilong sibon henrei utrai upelai u na ki baro balai phalong ka bala penno ko ka men sim jonga bat bapa pen ki hapo jonga tukermen pha hau blei nabangan saya ro ya upat namar ki jing khia ka khamat jong u don ka jing pen khia hau blei compare ka APSM ko makani ka por Larangin suwan sa uha pedeng kisenya para kijing kum kijing im on pelat yang i ublay unyo ban kerku yang i leng bakan ka kubor hakani ka por tungnya duai ablay nyai ngo ime ka ktiin ka ba im jome giduai pendaya ka kidok nut pakiman sim jongi ba pedeng jong kijing ya inti ki ba jongi ablay nginang ban pai sa me kijing duai ndai kerpang ru nginang ban ya ro ya me ablay Oh ngidon kamru ya kejinget pemimpin scam hangi ablay bangin la ban bat ya kata kejinget kejongi ke batang hamihi kawan ya rap yang ya try ban job ya kejing jong kesenya ki badon kejing em jongi snow yang ya ablay namar ngi pan kini baro aka keteng kejong Jesus Christ amen ngide pen wai no ekene kejing sakri ekene kepor Inyar wai lang katu kejing ruai ke balai spaan repusau. Tangga dekot ke beningkong bat ke bakadu. Pangan kerpahat iba arsan borin skobha banyalam mengi ya katu kejing ruai.
Shangala Shem Jisu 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 Kodor Nang Hami Gashanyas Kem Tungin pediangnya ke jengker ku penuai. Tuai baka jengai kabadab yang ke jong utrai berunang penim jong Yesus Kristus. Ke jengit ba ke jong bleu kupa ke bom jukut. Lem rubat ke jengit selok ke batiang ke pensat bor ke jong blei umen sim bakoi. Tu gini ke jengker ku ke ba im jong bleu ba im. Kin long lem bat ngi barok lang. Rekat bagi kon jong ke balang ke jong me ki banget hame hagene gari. Bat ki banget hame hakeleng satlak jong ke perthei. Nado mentah bat bom jukut ru. Amen.